kabaningkong pendon kam ya ka sur ka chongpi ban long sbun namar ka ktin ka penbang bat ka ktin ru ka penkthang kaba pendon kam ya ki skor ki jongpi ban snow snai snowlam ya ki wei kabalai pendon kam ya ki kti ki jongpi ban kenerlam ka chinyara ya ki wei ki badon kam ka chinyara kawasa pendon kam ya ki jingmut jing perkat ki jongpi na ka bentak ka hok bat ka jing shisha kawasan pendon kam ya ka dokno jongpi ban ye ya ki wei ladang ilak ban le e kini ki santeli nyim dadon kam e ka spa ka pau kani kala ban kentiu ya ka jingim ka jingi shajrong so ba subscribe lo mi ka channel bangen nang la shu ban wan ra e ki jinghikai balengkot ki bakum kini kuplai shibun nyen sai kendo parla shai hagawai bat ka video